Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kilay Ngut ki Kyrtong jong ka kam Meghalaya menta ka sngi palay kilalet ban pendap ya ka jing Thep Kyrteng ka jong ki na ka benta ban ya kun ya ka election MLA ka ban salong ha ka arpunyo trik ubanay rempang arajar at pulay ha ka ophestre kam u deputy commissioner ka East Khasi Hills. Kita kilay Ngut ki Kyrtong ki kentop ya ka kong Angela rangat na South Shillong uba kersoy bor pertu na North Shillong bat ka kong wan penhun karsentiu na East Shillong. Bat dia kita kilay Ngut ki Kyrtong lawan ban senran de kinong kersan jongki. Na kaliang kokong Angela rangat haba kren sikilat pathai kubor kalau ong baka kermen babarok kini kilay Ngut ki Kyrtong ken poi sya ka jingjom. Kalau ong baka jing yakun jong kita kilay Ngut ki Kyrtong kanong persya ya ka jingbam sam bat kalau ong baka jela Meghalaya kalahiar arsut na kadaw ka jingdon jong ki kaptu kat ningut kinong yanam ki balak kini eno ya ka bor na ki patba bat ki balap pendon kam bakla pat ya ka tei ka bor da ka balik ya ki kambian. Tasi nilai one file ke nomination baru laingut ki candidates nakakam mana Angela rangat na South Shillong kong wan penhun karsentiu na East Shillong but i kersoy bor pertu na North Shillong but i kirmen bahkan i kajing file nomination jongi kan poiru saya kata ka jing job ke jongi but halor ki mat halor ki nongrim kita nilai pensyai la bun snem bat mentare le ba layak campaigning election nila ya kendu ik pai ba bat batai sha ki mat jongi bat balai bang ya kon election bat ni kermen ba ka jing job kan dei hi jong pai ba ban yo kam ti biang ya ki hop ban yo kam ti biang ya ka jing shisha ha ka sencha kada kum bangi batai na basdang ka jing ya khun jongi mo kalong persya ka corruption and criminalization jong ka sencha kada pa Meghalaya nioi bakla hiar arsut laisut nakadaw bakidon ki katuka ni balak ni no e kabor pai pa bat ki pamsap bat ki pendon kam bakla kabor ban le ki kam ki ba long bean bat dei na kadi kadaw ba ha Meghalaya menta sosi banong bangi la hiar hadu kata-kata ha karoi kapar kinda pej barok ki tu ki jingwat banyak jong ki briu ki belong independent ki penpau manaduk ka umbam umdi siduk ka jing yo kam yo jam puli puti ka koi ka khia kade ke ka ba ka sa din ka bala kan ran din pat ni hap banyak kam kenti bang ki ki hop alor ka reservation policy baki ong ban review kade ka tu ka baki kwa ban pej ba mundan kanu kanu ka jing shaliang ka jing le tu wat haba la yo ka kam abadon ki promotions ki transfers ki ni kuntai mo ka roster system but Ngiting is ngo ba bunsin ki brief sha you right bakandan betu there was favoritism nepotism out of which through which let's say ki bam dei ban yo hok ru ki yo di hungry ka way padangi hapan suko ba halor ka tu ka roster system ka hapan don ka kanja weightage ban pet ba there's a proper representation across districts across economic backgrounds namal baladangi ko asisya ban kentiu ni hapit yang tak kajing sadin. So there should be also a point system, district-wise, economic, parity ban wan lam. Karai bat kani ngaku aban ong shai ba itu ki political parties ki bala pelat ka manifesto. Kamdan shai alor kataka ban wan lam ya ka khoj ka suba ka sinchar kada. Bat halor ka bam sab hi ning kong ni hapan right good. Bangi dei ban don kataka transparency and accountability ka jing rekam man la kasni tikuman tangan chu aino bisa ka way habanga sha jit kum MLA naka office MLA hapo shibnai arbnai ni hapan set up a transparency and accountability portal nang ba upat ba utip shai te from day one kat no pisa tingka ka ba one shanu la allocate manu ba yo ka contract kata kaditang halor ka MLA scheme siya. Hindi isu pada habangi ong kabamsap ka corruption, kada ka abuse of power. Markata ni hapan pej ba subu mentah kaliang kakam kajam. Habadon ke jingele exam, jingel part interview. Hang tu kada banlong ka basya. Na bas dang siya bakut. Which means that there has to be, haka RTI kadon ka section 4 ka bagiong proactive disclosure. We will push for government to ensure proactive disclosure in all its programs and projects. Ngatrai kila abun ki MLA ki ba
serve 15 years, 3 terms. But na South Chalong kunju ringam try ka don kata ba ong ba pinum la ban job tang nakadaw ba kila don pat san singa namar ba upat ba upit sai halor ka kam ka jam ba tray but kipit sai shwai ka jing em jong hato ila ya chakmat ni sa ka ju na ila randin hato ka jing tu parang ban em ni padladangi pet halor kita ladangi bisa halor kita na try ka South Chalong pat san singa parang bon ka jing sa kali ka jing pendon kam bakla ban ong ban persang ban khit pai kala ayat ka tu ka Islam ringa ik bakarang sakhe Islam kala dia but nangi nakakam te ni kranchai bangim nget babaro ki bota ki dai ki ban sha but ni persang menta ban counter ne ban pet halor kata kumnu ban yang persa ya kata ka pendon kam baklai ka bisa dakaba yakran ya sulap halor ki issue halor ki nongrim ni ya ni batai kita karena tengah nget scam bakipat ba te kindon ki ba habala don ka choice ne ka alternative ka ba shai bha kin let chata saba im don dor su iti bisa sipor namar ba ka jingkular ka long bakin yo e ka hok mo kimde ki nong khong kimde ki ban habli pan ba barabor ki MLA ndre habangi ni tray in pet ba ki yo ki hok ba haba ki shim kulumi ki hok ki babon and you convert that even monetarily at harai ki pat ba ki asum ko ba kala kham scam su ka jin joki kumba kitip mo ka jala ba ka wai hi kala ban ka jin jok 39% of our population is below the poverty line lai po kundai percent lai po kundai nak sispa ki long yeng brio ki don hapo ulan jok ta ka jin jok ti kum chu ha South Chalong ro kum kita ki badang ya sa ki badang hat ya sa ki don ki bon but dia nak kata kada pin ba ka jing yang jungi ka long persha e kani ka bam sap ki jing le bi an nang bangin la ban rat ding khong ya ka jing duk bat ban la ban wan lam ka roi ka par ka badon jing mot ya ba halor ka ILP kitip ba ka sarkar kala pass resolution kani ka sarkar ka badang syuliap rai kampat ai jubab syuk syaki pai ba kampat patai sai la jai ni ka resolution kata ni dengan suku kawai duk ka bangi dengan suku ka long ba ka ILP ka dei ka central prerogative ne le no di kata ka dei ka ar ka bangi baro pai ba ni hak sai ba sa kawai ru ngatrai ka bangi habania persang mentuson menta ka long ba ka dei ka jing sisa bangi habania da ya kirit pat baro kawai ka rihi ni habania da ya ka jinglong perpang bat ru ya ki resources hendrai menta ka jing kuli ka bangi habania tai ka pedeng jongi kami jela kalong bahato ke ILP kan la sisa na banyada yani hato kim don shu na sabi ki bayda ki an banyada man ay noksa ya ka jaka ka buta ki shat ndo ka badai ka wai ka bakong san bha ka ka bayade batka to kompim ka jongi ka ka identity ka bakong ka jongi ni don kalan transfer ai ndeng tip sai baki don review na po hinang ni iba penkan badi tat ini tingin hapu kita questions nitip ru ba 76% of people in Meghalaya are landless kumno kalong ta ba niyo po review nakasispa nimdon ka jaka haputa ban rap nimdon ka jaka haputa ban TV yim trap ru kabamut ba ngin hapan sedang pe ki kita badi tat yang ni ani hapu ba sakawai ru kajing tuli kalong ba hato ka ILP kala na ban te alakam ban khang ya ka jing wan yu rot ya ka jing tu clap di resources jungi big capital ka bangamut ki company ba he hadu ba teng ki klon sindon ya ka sarkar penyat maki kita ki questions ki bangi hapanya lishwa batru habangi ong ka don ka jing dut kata ka jing sa din hamdan ka roi pa ini hap thauru hato ka ILP banyarap ini banyak chakmat ne kandon AA kajin kung kajing hangla hoi aga TMC si Turki sentil Meghalaya bantulan hoi aga TMC si Turki sentil Meghalaya bantingkai rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela
Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela Kisur ngin pensawalawan kapor ka jingkela